khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka rwai ka siaw bad ka tem ka put ka la long kawei na ki dawai bah kaba kum ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ki la ïoh ban mad man la ka samoi jong u snem, khamtam mynta ba la wan ka aïom tlang. Ngi la sakhi ruh kumno ba ka sorkar ka la pynkhreh ïa ki tamasa bapher bapher ki ban sdang naduh mynta u bnai Naiwieng, ha kaba la ïaleh ban wanrah ïa ki nongrwai bad ki nongtem ba paw ha ka pyrthei ki ban pynlong ha nongbah Shillong bad sha ki bynta kiba long pajih na ka nongbah ruh. Halor kine kiei kiei, na ka liang ka shlem u Pnar Society, mynta ka kynti kum ka lad ban pynïoh bynta ruh ïa ki paidbah kiba don ha ka thaiñ Jaintia Hills, ka la rai ban pynlong da ka tamasa ïa kaba la ai kyrteng Rock With Us Open Air Festival ha ka 29 bad 30 tarik u Naiwieng 2024 ha Syntu Ksiar Jowai, ha kaba ha kane ka tamasa kin don shibun ki jait pynbyrngia ïa ki paidbah kiba kynthup naduh ki sur jingrwai, ki jingbam bad ki jinglehkai kiba bun jait. Ha kane ka tamasa yn wan ruh ban pynshongshit ïa ki paidbah da ka kynhun tem kiba dei tang ki kynthei kiba na ka ri Switzerland ïa kaba la tip kum ka Burning Witches. Ki paidbah kin ïoh ruh ban sakhi ïa ki nongtem bad ki nongrwai ba paw napoh ka jylla Meghalaya kum ka Rebel Riffs, Grassroot, The Links, DJ Jelly, Gracel Robme, Magnificent Obsession, Toxic Pony, ka kynhun Metallica Tribute Band, Fear, ka kynhun Nemophilist, Linkin Park Tribute Band bad ka Archangel. Bad ha kane ka sngi yn don lang ruh uwei na ki nongtem drum ba paw ha ka thaiñ shatei lam mihngi bad ruh uba la ju ïarap ruh ïa ki nongrwai ba paw jong ka Bollywood, u Nishan Haghjar. Ka society ka la pyntip ruh ba ha kine ki ar sngi kan don ruh ka housie ha kaba ki paidbah kim donkam ban siew pisa, ha kaba la buh ha ka sngi kaba nyngkong kata ka 29 tarik u Naiwieng, ka bai rung kan long 500 tyngka bad ka house kan dei 1 lak tyngka bad 5000 tyngka ha kawei pa kawei ka line. Katba ha ka sngi kaba ar pat, ka 30 tarik u Naiwieng 2024, ka bai rung kan dei 1000 tyngka bad ka house kan dei 3 lak tyngka. Bad ka society ka la pyntip ruh ba kiba lah ban ïoh ïa ki free ticket housie kin dei tang kito kiba wan sha ka tamasa hapoh ka 8 baje mynmiet, bad hadien jong ka 8 baje ki paidbah kin hap ban siew hi ïa ka bai ticket housie.